paralok, te mynta ka sngi ong ïa u pynïoh ïa phi chet o ïa kine ki khlieh sniang. To lang wa dap snem ka khon ne kine khon kynthai khian o. Ne dap ko chi 7 snem pura. Te ïoh pynkmen na ka te thied o ïa kine ki khlieh sniang 1 kilo. Te ïoh chet ja doh o ïa ka te chna cake ne ka da u biskit Oreo. Te to wa em cash te chet ha tpai nong. Te in khaw nga. Ite em pynïoh ïa phi chet cake o, te pynïoh ïa phi chet doh o. Te to lut cash nong sa jar o. Te kate le ka doh te em pher ri to cake nai te em tip sa u chet ha tpai haduh in khaw ba raw ne. Te kane ka doh te dep sait te dep khuid bha ni chaw na te sait bha ka da um in. Te kate u pynïoh ïa phi chet o, ïoh pynsiaw kane u pressure cooker. Shu sien siaw te da i i ko. Han lem ïoh u khawai le. Wa em kam ri to i jingduwai chi ung chi sem te nga te kat wa bat de ki khon o kam ni beng. Thied a 9 kilo le ni 1 kilo i doh te chet ja doh o ïa ki. Te chet cake o ïa ki da u biskit. Te kam te te pynman jingduwai chi ung chi sem te ite ran hi wa em kam ri. Te ki khon leh kmen bha ki man da leh kam ni. Kate da i ini ka doh, pai da i bha ko to di pynsiaw nong. Suk bha man da a leh. Kini chi eng da hap ki plor na. Dep te ini wa song ha sla to i. Ja beng ma ja nor ma ong phi. Ïoh khat chwa kini doh charut ate. Te ïoh u hi kini sarwa wa to ïa to em chi eng nong hatre. To ro chet ja doh kini sarwa. Ta plait chwa kini sarwa se ha wi wan u kchu. Dep ïoh chet ja doh le ha uni hi pressure cooker. To nga sñiaw bang bha u chet ja doh ha pressure cooker. Te katu ïoh u hi chwa kini sarwa. U tieng ïa nong em chi eng to hatre te khian ki khian ki chi eng. Te hap hi chwa ni jai ne. Dep ni te ïoh khleng wan u ni kchu. Pa ïoh phi ïoh ki chi eng khian khian no em te tre. Te ïoh no ïoh khleng chwa dep te ïoh chet ja doh pan ha uni. Te kate dep u khleng dep u pynkhuid u ni kchu. Te ïoh u pynlait ïa kani sarwa ha ini te ïoh chet ja doh ha uni kchu. Ka bang phi nga sñiaw bam ja doh ha uni pressure cooker. Ïoh pynsiaw chi sien na. Ha ka tpai ma gas ta ar sien siaw sa. Te katu u ber chwa ni blu. Dep ni te u i no se chermit. Chermit te nga kachak, kachak e chermit kat ina me ïoh. Kachak e u to nga ïoh salia man stem ja doh am tu stem chermit bha ur ur am tu. Salia nga chet, man chet ja doh nga di pynblat chermit beit o. Te kate u i sa uni u piat u rosun wa da dep krain. Dep ni te u sait khu atu. Te te ri phi ra tyrta tu um. Te thap sa uni u khu. Dep te u i sying i murit on on jrong. Kate u i uni u sying. U ber ha ini ja. Katu ïoh i sa uni u murit chi siang cha. Dep ni te u kiñ o, ïoh tymmo o, ïoh i o chi sien u siaw te da i hi. Te katu ïoh u noh chwa ni chi eng. Dep te ïoh suk khleh, peit da suk ha u khoh ni chi eng le. To chet ru pressure no. Te da i bha ni ka doh te ni chi eng le. Suk ha sa u noh chi eng. Peit nu khon le bun kam ha u. Pynwit sa u nga. Katu ïoh ah chwa ni ka doh rai ne, dep ni te ïoh khleh o. Nu khon le bun kam sa u nga ni ïoh. Kyndeh u kini piat ki rusun hini poh kriah. Wi di um u haduh da cheh sulaw khnep na. Kate da i ni ja bad phi paralok ïoh bang phi mom em mo. Nga te kamni rukom ïoh bang ai ja doh kamni man rong gi man stem ra or nam tum ïoh bang o. Te katni rukom de kat bang hi ban. Wei bang bha u chet ja u pressure te. Bang ja sem tu. Katu ïoh khleh sa kane ka doh. Peit shi kilo te shi dep noh cheiñ dei ni ka jang. Dep te te ïoh u e sei bluh hini hini dep e ïoh u piat dep ah rai ne te e soda hnia u sying. Kate u e sei bluh. Ïoh e sene um soh jang. Ïoh bang khleh dei kti hi. Ïoh u khleh sini ja beiñ mo ja nor mra ong ki. Ïoh khleh lang wei ni. Te kate bam ja sa nga eh to ki khon da dep ki u bam. Sñiaw bang ja te phi paralok. U to chet ja doh dei khlieh sñiang te bang pyngngad bha em u jlep. To kam wa chet ja doh da ka doh te mne jlep nong. Dei khlieh wan te em u jlep bang bha. Te i khublei phi waroh ki wa peit ïa ni video ïong nga. Te khublei chibun ïa ki nongkyrchan ïong nga, te kyrpad ïong nga phi nongkyrchan chuh chuh phi ïa nga. Dei wa like, share, comment phi video ïong nga. Te ban ïa kitu ki dang wan thymme ïa kane channel ïong nga leh. Te kyrpad ïa phi sñiawbha phi u kyrchan ïa nga, subscribe phi ïa ka channel ïong nga mo paralok. Te ïa chem man o phi ïa ka next video.